Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke dorbar snong umkiang is Gentia Hills. Kalapan pau yung jing sungo benyao halor ka jing bumshim kia ka sorkar. Nakabenta ban shna penbha yung surok ba National Highway 6 hagithan umkiang is Gentia Hills. Kabakintup nado umkiang perta kuna kuliang dona bat kathan kaput narpo hi barok kaway. Kajing bumshim kia ka sorkar ban beta yung company NHAI bat ka NHIDCL ban penbha ye ka surok ba National Highway 6 kala penlong ye nong snong ban shemstom badru ban yo ye ki jingpang ki baharukom khamtam ha bedai bat ka jing ring mensem namar ba ki khna khulung ki ba mi shabar ba yele kai ha gini ki benai telang ki balong ki benai ki ba pumpum ka jinglong jingman jong ka surok nakaliang ka snong kala pentip ru khamtam ha gini ki por ki balajan ka samoy jong ka jingle kemen Christmas ki brejong ka snong ki ba saharut surok kimla asuban pen kre ye jingle kemen Christmas namar bemlong suban airong airup ne pen itnat ye ki yeng ki sem nakadaw ka jing jor palat Shishula ongru ba ka company Lakshmi ka bana silchar kala juan tray teng bat serdep jot malumala bat ka bala shu tray tang dep klem da shna pen bha kum ba ka ban le ye ka ni ka surok bat haba persang ban keli balai bakim tray bha ye ka surok kila ong penban baki myo pisa na ka sorkar kumta ha ka bay day bat kani ka jingpam khain snap jong ka sorkar Meghalaya ban snapen bha ya ka surong kala pen kordit yiginong let nong wan bat yiginong song snong khamtam ki ba song basa harut surong na ka daw jong pumpum ubami na ka jingya ki kali he bat ki kali ret baro arfusaw kenta ha ka jo ka por na kalyang ka snong umkiang kalamaham ni ka sorkar ban penlong daga jingya ki lada kam shimkhia halor ka jing o jing nam jong ki pat ba ban shnapen bha ya ka surok National Highway 6 hagini ki sngi ki ban 1 bat kila rai ru ban mi pat ba asya surok ban penlong ya ka jing persha